Hello, so khmau dur baroh khoit. Are, are, la kyndit dei. Ma, ma, bakla, bakla. Te hello paidbah baroh khoit, te mynta ngi la poi ban leh reaction video biang sa shisien mo. Te shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, phi im tu like button, tu like button ai noh. Phlak ai beit kumto. Ïa tu subscribe button, phlak ai beit kumto mo. Te sngewbha mo, ïa kitu ki like button bad subscribe button pynsoh khmau noh wut wut guys. Ba ngin la jan 20,000 subscribers mo. Te sngewbha guys, lada phi dei ba dang peit nyngkong ruh leh kumta noh mo, subscribe noh guys. Te kumjuh ruh ka kyrteng jong nga ka dei i Neil, te ki shu khot ïa nga Bah Neil ïa i mo. Te ha kane ka video mynta, ha kane ka video mynta ba ngin ïaleh mo, kan kham pher khyndiat mo. Man ka por ngi shu leh ïa ka jingrwai video jong ki Khasi kiei kiei mo. Hynrei mynta ngin ïa ai mluh sa khyndiat kan. Ngin ïa pynbang mluh biang sa khyndiat mo. Ngin ïa shim i mluh, ngin ïa ber biang sa khyndiat mo. Kham pynbang khyndiat mo. Te mynta ngin ïa leh ïa ka reaction video ïa ka jingshad mo. Ïa ka jingshad ba la shad. Ka jingshad ruh ka kynmaw kato ka jingrwai shad ha ban da shad. Pynheh ka bass, pynheh volume, ba ngin ïa shad ha ban da shad. Ngin ïa leh ïa kato, ki don kiwei ki khynnah mo. Ki don kiwei kine ki sa ki paralok mo. Ki ïa shad ïa kane ka jingrwai mo. Te ngin ïa peit kai haduh katno ki bit kine sa ban shad mo. Te kine sa ki kyrteng ka kynhun jong ki ruh ka kyrteng ka Iconic Crew of EDI Dance and Fitness Academy, Shillong, Meghalaya mo guys. Te ki dei ma ki, ka link jong ki ruh kan sa don hapoh description jong nga, te sa check lang ïa ki de mo, sa check lang ïa ki, la dep peit nangne mo. Te hooid paidbah, te ngin ïa peit ïa ka jingshad jong ki mo. Te ngin ïa peit ïa ka jingshad jong ki haduh katno mo ki lah ban pynshoh bieit ïa ngi mo. Te paidbah, chalo, ngin ïa leit noh wut wut, ngin ïa pynsdang noh ïa kane ka video, balei ngin pynslem. Chalo, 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 let's go. Te speaker. Oh, peit kine sa. Kine sa ki nongshad mo. Ïoh beit mo kong. Ki bun ki kong ne ki bah ne. Ki bah ruh ki don, ki bah pharung ping. Ïoh beit. Ready. Ready to kyrdem. Ñiom beit mo. Te ki la ïeng, la ready ban kyrdem shisha. You ready to fight? I'm ready to dance, la ong shisha. Let's go. Ñiom beit. Chal. Ani, ani peit. La ka met kum ka spring la. La to mo la goi peit jingjam met. Very, very nice. Ani peit sha ka met. Ani long kum weh ka met te ba jam ha. Nongshad haduh kane kane ki long. Ai peit ni li sha side jul basa. Ai liap tu tenat. Asa ka kala gymnastic pada jajai. Ani. Ai, i shon shit ai ni sha. Balei nga rang am don lang tai. Ani temo. Ai, sa kala kai um re. Ai, ïoh ki shit mo. Ïoh ki shit. Ïoh jyrho, ïoh ki shit. Sibet ïa no sharing ko. Le comic mun man to. Hai dang le kai. Khut u bel na. Hai u bel to. Sim u bel mo. Ani peit dang sa la hi. To, mynta tang sha. Sa ki kong mynta kine shad trai. Oh, ki kong no bai khan. Bai la shad sa ki kong. Ïoh kong. Ñiom beit, ñiom beit kong. Wat ai li. La poi sa ki bah. Tenat ni jingshad, ngam tip khot ïa u jingshad, break dance na trai. Freestyle ïoh dei ruh tip ra. La poi ni sha, oi, ni sha te khan ai ni bah, ni ba phong na khmat kan jakor ra. Tenat ar kum shad. Oh, mo, ka sap. Ba ïa U Blei. Wat pynsep ei. Pyndonkam ha ka rukom ba dei. Tenat enjoy ai, enjoy ai sia. Ïoh beit, ïoh, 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 ïoh. Kane dei ka dump site guys, hangne khwai dohkha, ïoh da plastik. Hangne pot dump site. Are, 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 la da kut tam tu. Shad sa ban il da te. Tu. Shad song ah, shad. Ho la kut. Oh la kut guys. Te la kut ma kane ka video dang bang ka shad ma nga ruh dang break dance kumba break dance sha ma. Ani jingshad te phi long kumba ong ai phi kum ki spring kum ki wieh kum ki ei shuh ym tip shuh ma. Long dei kan ba beiñ ei long ba ka jingjem met jong ki ka jingitynnad te ruh pynkhih met ïa ki ma. Itynnad very very nice phi sha baroh khoit ma. Iconic crew of EDI Dance and Fitness Academy Shillong Meghalaya. Kudos, kudos, very very good. Nice, nice, nice. Best ha kane ka jingshad jong phi sha. Very very nice. Keep it up ma. Te ngan sa buh ka link jong ki ruh hapoh description sa check lang ïa ki ma. Ani ka jingrwai phi tip hi shad ha ban da shai. Ma shad ha ban da shai. Ba la rwai da ki Voice of Rhythms te. Wat lehkai. Wat lehkai ïoh phi leit kai shapoh thliew. Ïa ka jingrwai jong ki kaba bit palat. Jokes ma. Wat ju dom nga shu kren kai wat ju dom ma. Te ka jingrwai jong ki kaba best ma. Ka jingrwai kaba best. So ka jingshad kaba dang. Oh, ani dang best dang best ar shah ma. Nga te ngan ong ma kumba ong phi ngan ong shuh kumno. Ngin ïoh jingshad ruh to wat lehkai. Jingrwai ruh to wat lehkai. Ki film ruh to wat lehkai. Ha ka rukom ban pynïaid organize ei ei ruh to wat lehkai hangne hapoh Shillong Meghalaya jong ngi ma ne ka ri Khasi jong ngi. Wat lehkai. Ka mei mariang ruh to. Chol, ban ong ka riam, ban ong ka riam ka beit ruh to, chol, sa kaei pat phi kwah ma, hangne don lut ki sap ki kumba ong ki, ba la ai da U Blei em, pyndonkam bha ïa ka sap ba la ai da U Blei. Ma, ngi dei ban pyndonkam bha kan, no ïa kane ka sap kaba la ai da U Blei ïa ngi ma, ngim dei ban pynsep ei. Namar balei, ka sap ba ai U Blei, ngi dei ban pyndonkam bha kata ka rukom, ba ngin kiew. Ma ba ngin kiew kum kine sha ka jingshad jong ki jingitynnad ma ki la pyndonkam sha kata ka sap ba ai U Blei nga dang kyrmen shuh shuh ba kin nang kiew shuh shuh nangne shakhmat ma. Ngim dei ban ai support tang ïa ki nongrwai. Ngim dei ban ai support tang ïa ki music video ne ki film Khasi hynrei ngi dei ban ai support ruh kum kine sha ki jait kan ban ong ki nongshad lane ha ka sports, lane ha ka art, ka jingdraw, kaei kaei ma kaba ngi ki Khasi ngi leh, ngi dei ban ai mynsiem ïa ki ma, ngi rit pat paidbah, ngi rit pat. Support lang ma, support lang. Support lang ïa ki, long balei ngin buh ïa kata ka jinglong ka jingsngew meng, ka jingsngew heh ma, hynrei ngi dei ban ïarap lang ïa ki kan, ïarap ïa ki ba khnang ba kin poi sha kata ka thong ma. Phim sngew kmen re, phim sngew sarong re, lada kum nga mynta nga kwah ban poi 20,000 subscribers ma, nga la kwah hi ban poi noh 20,000 subscribers. Ngi poi noh 20,000 subscribers la shane la sngi. Long phi ruh phi kmen em, long phi long, oh, u la poi 20,000 subscribers, ani enjoy, let's go, mano ba kwah. Mano, let's go, let's go, Banil, Banil, let's go. Ngin poi hi re tang 20,000 subscribers, ngin poi da ka lang. Ngi lah ban poi 1 million ruh. Ha kawei ka sngi namar nga ngeit ïa kata ngin sa poi hi. Te chol paidbah ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Dancer very very nice, singer very very nice. Te chol paidbah nga ïeit ïa phi sha. Naduh ka mynsiem ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka sngi pat nga ïeit ïa phi sha. Te chol. Ale kan. Wat klet kan jingkynduh jong ngi man ka por. Te chol ale ale. Ale ale pynkut. Bye.